Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ki bor penia jong hospital Negrem Shillong, kila pentep pat ba kila pen sange sipor, tat hadu pandapen benada kumai pan, ban pediang ya kanu jing aju sumar si pat ba hakani hospital bakan thopru ya ka outpatient department bat ya ka emergency service kat kom ka jingpen pena bala plat pat ba haka shpotrek unai tong arjar arpho dau director jong ka Negrem hospital u Dr. P Bhattacharya ule tho ba wei nong pang ubasa apo ka ketem jing sipai BSF ha umpling ulawan jing hospital ban le ya ka test RT PCR haka shitrek unai tong arjar arpho haka bala lab baka jingle test kalong negative bat hadin kani la penthai u haka orthopedics ward haka sautrek unai tong arjar arpho handai kensan ulayo pangki shet hakini kisngi baula thia pang hakani hospital bat haka khandai trek unai tong arjar arpho hadin bala le biang ya kates RT PCR lalap baulangat haka jingpang COVID-19 menta yauni nong pang la penkan riak no mardor sha COVID ward nak bentaban petang ya ka jingsha sumar Uniu director jong Negrem hospital haka kerwa ulai tho shu ba uniu nong pang ulaya ru keleng hospital bat deh lor kini nong rem baki bor penyak ki hap banwat menta sai ki weipat ki bebet hapo kini hospital ki jaka ajing sumar ki baka Negrem hospital kala hap ban pensange shwa shipor hadien belapan benakum ki containment zone ki kenthop ya ka orthopedics ward ka badai ka male surgical ward barem ka badan hakamala basyapo ka radiology department, ka cardiology OPD, ka anesthesia OPD bat ka PAC area, bahkan thopru ya ka ICTC lab area ki badan hakamala beningkong. Haka jingyalang ka review meeting jong ka sarkar pok jelam jong chief minister jongi nilai keren ya kini isu ba menen kasngi nakaliang ka authority jong ka Negrem ki khang ya ki katokan league department bat kumju ru ya ka OPD namar ba kadon ko to ka case ka ba ki dang lap thmai menen ha ka ba long positive uwe nong pang kani ke jingle kamut ban ong ba ki kwa ban khang ya ka hospital henrei ka long kumno ban yada ha ka ba yamenta ki dang le ya kani contact tracing ki high risk contact but hadin nang tak anikla deble igita nadong sedong hadin bakiyo ya report but ya kitu ki kamera ki balak penkam ya utu nongpang mensuaru kum bakalong menta kidang le ya katuka ban sanitize kenang ba utu kenyang jingpang unyap leni unum separate sekiwe pat ki para nongpang na kata kadau kani kan Negrem authority kala pentip seka government ru ba ber bat ni sipor namar ba ngimban se ban le kata ban khang mut ban om bikin khang sa ten rei tang ko tu ne por andala de plut ya kata ka test nadong sedong kin sarisum ban klebiang ya ka jingtrei kam joki